ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Samla ubana ka Kheiñ Nongstoiñ bamshim lakwa ban penpau kerteng ni pin idur kumtaw la penpau yang jing ngosi ke bajur halo ke jing bamshim khia ber Kheiñ Snep jing Nongstoiñ technician ke beri pe jaga x-ray ber QA hapo ke civil hospital Ïala ka kam banwan shapo hospital habadan ke jing jaba kerke Uteu Samla la plaru baha ka khar atre ujumang ke bede ke sngi uble jong teo blala ule kendu ke jing ja accident kali ha ka surok ba Nongstoiñ rangdo ha ka bala penkit no marmari u shapo ke civil hospital Nongstoiñ per ulo ongru bada kalian jong doktor ke le shitam ban ajing sumar bekerke ya u Ndege bas ngosi ka long baha ka tege sngi ki Nongstoiñ ke bede pet ki kor x-ray ki khalam don hapo hospital bada kalian jong doktor ke la phone ban phawan ni ki Nongstoiñ de hadu ka po shi beje janmit hadu ka po sa beje janmit ki khalam poisa tia kumta na kalian jong doktor ke la pha no yo teu Samla shashilong bani yo ikjing sumar ka babiang Uteu Samla la kenturu iki bor bahalor jong civil hospital Nongstoiñ bekin shimkia bale ai ki kum kini ki Nongstoiñ khana manlat ni ki nu ki jing ja ki bas ngosi ya ki bre ber ki nong pang kham tam ki dok kisok ngakum riu shimat ngabu igijing ujor hai ki bor bahalor ki bedepet ia ka civil hospital Nongstoiñ ane tu ipi ek bajai yanga manhaka sing ublei kata kadar tarik haden ba ngalayo mat ia ka jing ja aksiden apo surok Nongstoiñ turiang do marmar la pankit eng apo civil hospital Nongstoiñ handrai ka basopla kalong ba haden sau kenta nakaliang ki doktor kila elek ka bala banyarap yanga ban ai ki sumar ka bakam kloy ndrai nakaliang jongki technician ki badai pen ya ka jing x-ray bat kini kitai te kila phone ki doktor hadu ka por shibaji ndrai hadu ka por sau baji kim sim lapoi sapo hospital padadin kata i doktor yong nga ba padam suwe nakaliang jongi ki doktor ngila elek ka bala banyarap api ndrai nakaliang jongki technician ngam tharai bakin poi Syuk mentaka sengi te nakaliang jonga kanong adap jing sodio haba crunch phangkane namarba kumkinong tray ya kakam jigi peba haba lada phimla ban tray sobha I no marda ka kam ne ba phin wat da kawi jing tray ka ba piso ya ha bat phila ban tray namar kibun kiba kwa e kani kakam kibala ban tray kibala ban yarap peba ike ka kam ka bala ban chat hapi para phi Pimsim lap net hok kala kamram kanwan ra ke jing mansau kanwan ra ke jing ma bat ke jik susi khamtami kiduk kisuk tinga hangni te kumru shimat ngamla sisa klamda pempau ke jing sngau bat ya kata ke jing ujor jonga namar ba kani ke jing le jong phi ladanga ngam simsim ya ka rai ka bakarki man kiu sha shalong banwan ai jing sumar po ni grem ngam tep ke bajai ngamanta ngabu ya ke jing ujor Kamat ki bor ki bahalor ki badai pet ya ka civil hospital Nongstoiñ khamtam ba kinle ai ya kum kini ki breu knang banang ni shikmat kanwan ra ek jing chong suk bat chong singan jung pat ba bat ba nakleng ki doktor ro kila ban yarap ka bor ba biang ya ka ai ki jing sumar ka ba ki de ban ai kuble shibut